Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi de meri nangti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jang ka khubor mta ka step. Pinmi jingtha ka office trekam jang ka deputy commissioner East Khasi Hills district ban long ki bahusiar ha ka bai dei ba ka jinglong jingman jang ka sin beneng. Lasai ka soskular banyak tris nguthu jingmut lang hapadeng ka Meghalaya Basin Development Authority MBDA bar ka Meghalaya Rural Bank khnang ban pinbit pinbiang ya ka kam shakri haki kam pisa tingka haki than nong kondong. Lingba ka CM Connect la yo ban plat i wei khina i basakut ha ka jing sat ha Jammu bat Kashmir. Ki khobor ki babnya. Office trekam juga Deputy Commissioner East Khasi Hills District kala penni e ka jing batha ka bakarpang ha ka bede ba ka long ka manjong ka sin beneng la aida jing maham ba ka dan ka jing hap slap ka bajur ringkat ba ka jing tit perthat ba ka lele ha ka leng ka district na do ka arpunya tre uyayong ha do ka shitre ujemang arhajar arpun rio kat kom ka jing pen idak lepa bala yo na ka tanat bishar sin beneng ka jing jur ka le air kan long ha pedeng saupo run rupo kilometer ha ka shikenta ki bor bahalor kila kentui ki nong song snong ban sim kila jing da ka bakentop ya ka jing sumar bhai ki tiar mensau ki bala ban cha rong da kal air ban pelip ya ki tiar penen kam boarding electric ha ka por batit perthat bat lele bat ban kiar na ka belet sajan ki jaka badap la batharu ya ki brio baro ban amnet sha ki wa ni ki kshan namar ya wan lap kansan ko sau Nalor kata la kentui ki nongnya kali ban yat ha ki surok ki badap bat ban phone ha number iwe ar lada mi ka jingnan kam jingrap ka bakerki ha ka wei per ka khubor ka area ka bajur kelas selat iki katuk ani ki benta jo ka Southwest Garo Hills District ka balawan ra ka jingjulor ha bondli ki snong ka than ka basak tajur tam e na ka te ka jingkhi ki area ka de ka rera para ka Make Life Project hapo jong ka Meghalaya Basin Development Authority MBDA kala soi ya ka soskular banyak tris nguthu jing lang bat ka Meghalaya Rural Bank khnang ban pen khlan ya ka jingbit jingbiang ha ka jing im ling ba ki la jing shakri ha ki kam pisa tingka ha ka te ka jing kul athmun pli ka jing airam na ka banta ki Integrated Village Cooperative Societies IVCS banyarap ikinong kendong manyo jing kersha ni ki bang ha ka ba pentelun ya ka tre ka ta ka ban hirap kentiyo ka yo ka kot jengki ya ketika soskular rasoi do executive director jong ka MBDA bado additional project director jong ka Make Life lemadu shungno jong ka Meghalaya Rural Bank hakamat ka jing sakhi lang jengki wei ki officer rangba na baro artli ki office trekam karan ka jing kermen ba kani ka jing tre lang hapring jengki kan salong ka jing rap ka bakrau ban pen biang ya ka jing embryo ha ka than nyong kendong ha ka baide bat ka kam shakri ka badan kam na ki bang Office trekam juga Deputy Commissioner East Khasi Hills kalapan bana bakandan ka program IG hingkai ka bakerpang ka baamdan kam jing siu pisa AA na ka banta ki samla ka jala ki bapan kre eladi banya khun na ka banta ki examen kam ki ba pher kum ki SSC RRB NTPC IBPS bat ka CAT kami ka jing persangka long da ka jing thmun pentebit ya ki samla ha ka bapan kre ki examen ha ka national level ya ka program an play na ka banta ki samla puli final ya bar ki graduate but don kindiat ligi seat ikibala phia ha ki ar banta ka jing aji kai kan sedang ha kan rutri ujemang ar hajar ar pun rio bar ki class ken long shi sen shi tayo ki samla puli ki badan ka mon ki deben pendung kerteng ila de na ka banta ka examen but on ai ya ki jing menjor ha ka office trekam ka DC ka tari ka bakhado an pen poi ki kerteng ka dei ka sautri ujemang an pediang ki kerteng ki ba poi kloi kat pala Subdivisional Magistrate jong ka Penusla Civil Subdivision ula penmi ka hukum ban khang ya ka jingya jong ki kali kitmar ki palat pot halor ka jingking dauki khnang ban lat na ka jing ir ka jingma ha ka te ka hukum la batha ba ki trok kitmar mi ki we ki kali kim dei ban kit palat ya ka khandai metric ton la ban penmi ya ka te ka hukum hadien bala yo pdiang ya ka jing ujor bagi dan shibon tli ki kali ki baya na ka te ka jingking ringkat bagi jingkit ki balong palat pot ka bo iki jingma ka bakrau na kam ta ka te ki jingking ki bor bahalor ki la aidak jingma ha ba ka ne ki jing pen khen ye ki jingma na kala penyalam sha ka jingjulor ya ka jingking kan pendo e ka jing penya so lenti bat kham tam e ka jingma ya ka jing embryo ka te ka hukum ya ka bala penmi kat kum ki kenon an ki babiang kala sedang trika mardor ba kan long na ka banta baro ki jaka ki bahap apo jang ka pen ursla civil subdivision
Kini ke kubur ke bawan cepi nak Akashvani Shillong. Kini ke Akashvani Shillong ke bawan lam cepi ke kubur. Ha ka arpu sautri uyayong ha ka jing opdiang ya ka telefon call ha u number ai jing rap iwe kindai new iwe ya ka bala pentri kam link ba ka CM connect jong ka sarkar Meghalaya kaladan ka jing penstat ha ka tre ka ta na baro kiliang ubrio bo phone ha u number iwe kindai new iwe ula pentip bai dan iwe kinna na Meghalaya ibala sakot Kashmir but sha pentri jubor ha ka we ka jaka dibam lakano ba ila ha pantri palak put klem yo jing siu AA haringkat ke jing syaban ben hadien bala sngutho syai ba ka dei ka kam ka badawa man ai jing rap kerki ka CM connect ya ka bala penni hapo ka jing lam jong menteri orang ba konrat ki sangma kala ai ya ka jing tip sheki bor sarkar ka Jammu bat Kashmir banyo etre lang khnang banyo pelat ya ite khenna iba syaban ben gibrio sarkar kila trishtam baro shimit da ka baya pha jing tip mar kliang tangha po kendet kenta ke kenhuan ni trilang pedeng u assistant labor commissioner bat ke anti human trafficking unit jang ka Jammu bat Kashmir kila la ban lap ya uteu khna la yo ban pelaj u na ke jaka bat la yalam no sya ke jaka bala penbiang da ka sarkar ha ka bedi bekani la ujor ijaha persya uteu nong aikam dengkat pa ke hukum ba udi ban siu pendep ya ka pisa ka barang sa baro ye mentahi kidang penlong ya ka jing toket ka babnya halor kani ka kam kasenjok kinong sinshar shinong hima bhawal minhin kasi kalapan pau gijing sngongu eka sarkar jala kabla prilinti ban kinti ka surok plangwan buroi ranikor hapo jong ke intermediate road scheme kaban pinyo jing mantoy khat khandai tli kishnong u president jong sinjok ba kan sign and as em lo ong bakate ke project rekam kan salong ka jing rap ba kraw kinong shong shnong kilwa mad eka jing sngo sosar ka ba kraw la slamba namar ka jing sniu palat ka surok kali ula ai ka jing khuble ye ro eka tanat PWD ba mi khmat pai ba jong ketika than ki bela excitement penyo ya ketika project kasenjok le trelam ki brio sarkar ban pentikna bakan dan ke jing thot ha ki pai kar barang pentre ke surok kali kasenjok la kan turu iki bor ki bari khmi banya dana ke jing ber pathar ki mau siam mat ki wi ki mar pentre surok khnam ba ki jakar rep kin sha penjlor The Meghalaya Boxing Association maintain kasi kala play ka State Junior and Youth Boxing Championship Arhajar Arpusan Arhajar Arpundio hamulai mauro Shillong kabalawan rai ki samladan sap na keling ke jela ha ka wei ke rensan la play ka do director jong katanat sports ba paya biwar nongbri ha ka jing sakhilang jong general secretary ka Meghalaya State Olympic Association ba faini pariat mar ki wei ki sarkar kiladan hidup pala chis pak mur ki rang gi thaya kura ki bala wan banya khon ha ka te lumpung ban mikmat na pratli ki district ki bala sha itho dak MBA ban ki club ki ba pher katika rensan ka long ka jing plilad ki riu dan sab ban pen I yela ka jing tibet ele kai jung ki ha ka boxing ya ka bala pen benta ha ki thop ki ba pher Katiara ayanchi di sama kala tahu history thamai da ka balong ka kenthai ka bening kong na ka jet bendo garo bani opdian ya junior scholarship CCRT ka badan buram ha ka Bharat Natyam ya ka bala ai da ka Center for Cultural Resources and Training hapo jong ka tanat kolshor ka sarkar pedeng kari ka khenna ka bio jing kai na Gitanjali Dance Academy Shillong bar kani ka buram ka bamaka kala yo kala long ka jingbu dak ban jam sha wei pat umong mer ha ka jingdon ki rolom ha ka rensan jo ka jingshat classical katukri ko khubor kalakun makalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nya sob ka Delhi station na ka khubor ka tin Hindi ban penbo ka khubor pharang ka por phra ka sanminen kani ka Akashvani Shillong so bhavan amantai ki khubor na Delhi